Ka United Democratic Party, UDP, mynta ka janmiet ha ka 27 tarik Jylliew ka la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha ophis treikam ka seng halor ka jingduh noh ka party ïa u Bah Teignwell Dkhar, MDC ka Shella constituency na katei ka seng. Ka UDP ka la phah ïa ka khubor sngewlem sha ka ïing ka sem u Bah Teignwell Dkhar naduh ka kurim, ki khun ki kti bad sha ka constituency ba la khlad noh na kane ka sla pyrthei hynnin ka step ka 26 tarik. Ha kane ka jingïalang kaba lyngkot, ki nongkitkam ka party UDP kynthup u Bah Metbah Lyngdoh, President, u General Secretary u Bah Jemino Mawthoh, ki MLA na ka liang ka UDP Youth Wing bad UDP Women's Wing ki la pynlong ïa ka jingsngap jar kaba shi minit ïa ka jingkhlad noh une u riew rangbah ka party. U Bah Jemino Mawthoh haba kren ha kane ka sngi u la ong ka party UDP ka dap da ka jingsngewsih bad ka jingbynnud kaba khraw ïa ka jingduh noh ïa une u nongïalam ba rangbah ka party, uba dei shi bynta u nongai buit ïa ka party bad uba ïaineh ha ka nongrim khlem pat shet kylla ïa ka party naduh ba u rung ha u snem 2003 bad kat haduh mynta u la bat ïa ka shuki MDC hapoh ka District Council la saw sien khlem pat shah rem wat shisien ruh. Ïa ka met u Bah Teignwell Dkhar yn pyndep ïa ka niam ka rukom bad ka jingleit on tep ka dei lashai ka sngi ka 28 tarik Jylliew ha ka shnong jong u ha Mawlong sha ka Ri War, Shella. Khubor ba rangbah nongïalam jong ngi, Bah Teignwell Dkhar, ba long i nongmihkhmat na ka Shella constituency sha ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ka dei uwei na ki nongïalam ba rangbah, ba radbah jong ka party ka jong ngi. La don ka party naduh u snem 2003 bad hadien katu i la ïakhun ïa ka election MDC naduh 2004 bad ter ter i la jop kumba saw sien kynthih ïa ka MDC election. Bad mynnin ka sngi pat de ngi ïohsngew ïa ka khubor ba sngewsih ba i la khlad noh na kane ka pyrthei. Te kiba bun hi ki nongïalam na ka liang jong ngi kum ka party ki la don mynta sha ka ïing sah ka jong i sha Mawlong, ba hap ha Shella constituency, naduh ki MLA, ki MDC, ki party leaders. Te ka jingwan tep kan dei lashai ka sngi, bad na ka liang jong ngi baroh ki nongïalam na ki district bapher bapher, ki constituency, ka sngi sa ïakynduh lashai ka sngi ba bun hi. Hynrei kumba ong, kiba bun hi ki nongïalam mynta ki la don sha Mawlong, Shella constituency. Te ngi ïa don lang kumne ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingkhlad noh jong i Bah Teignwell Dkhar. La shakri ïa ka party, la shakri ïa ka constituency, ïa ka jaitbynriew la bun bun tylli ki snem. Te bad ngi kynmaw bha i Bah Teignwell Dkhar ruh i long u briew uba skhem ha ka nongrim, u briew ba don ka principle bad iba neh sah beit ha ka party naduh ba i join ka party UDP bad haduh ka sngi ba i khlad i don sah beit ha ka party UDP. La bat bun ki position ha District Council kum CEM. Ka party ka jong ngi. Bad ngi ïohi ba ka jingdon bad ka jingbat jong i ïa kine ki post, ïoh ka, la ka long District Council lane hapoh ka party ka jong ngi. I la noh sniang shibun bah kiba ngim lah ïa ka ban jer kyrteng ïa ki kawei pa kawei. U long u briew uba la aiti lade na ka bynta kine ki kam kiba la tynrong ha ki kyrteng jong u. U long u briew ba jar jar, u long u briew ba bun ktien. U long u briew uba don ka jinglong rangbah bad ka jinglong shynrang jong u. Bad um ju rit ïa ka ban kren ïa kaba dei ban kren. Te ngi sngew ba na ka liang jong ka party, ka jingkhlad noh i Bah Teiñ ka la long ka jingduh kaba khraw haduh katta katta. Te na ka liang jong ngi kum ka party, ngi long kumne, ba bun na ki nongmihkhmat, MLA, MDC bad ki party leaders ba bun ki la leit mynta ka sngi ban don bynta lem bad ka ïing ka jong i Bah Teiñ halor ka jingkhlad noh jong i Bah Teiñ. Ban ïa synran, ban ïa pyntngen lem ïa ki khun ki kti, i lok bad ki bahaïing hasem. Te ngi wan ïa ka ban ïalum kumne ban pynpaw na ka liang jong ngi ka party ïa ka jingduhnong kaba khraw bha, kaba ka jingkhlad jong Bah Teignwell ka la long shisha. Ka jingwan jong lyoh ba dum bha ha ngi kum ka party. Ngi na ka liang ka party ngi la shim ruh ban shim ruh mynta ïa kata na ka bynta ban phah ïa ka khubor sngewdap na ka liang jong ngi ka party ïa i kurim jong i Bah Teignwell, ïa ki khun jong i, ïa ki bahaïing ki bahasem baroh kiba don ka jingim. Bad kumjuh ïa ka shnong ka thaw, kumjuh ïa ki shong sah. Khia halor ka jingduhnong jong i, u rangbah. Hooid, dang ka jingïakynduh jong i kum u briew ïa ka jingshitom. Mynta la katto katne bnai kaba la pan khia ïa i. Kam shym la don shuh ka lad ïa kaba i nang bteng ïa ka jingshakri jong i kum u nongmihkhmat jong ka dong ka thaiñ hapoh ka District Council. Ka la dei ka por kaba i hap ïa ka ban leit noh na ka slap pyrthei. Ka jingkhlad noh jong i ka la long ka jingkadung bad ka jingbynnud na ka liang jong i kum ka party. Khamtam ha kaba ïadei bad ka contribution, ka jingnoh synñiang ka jong u rangbah. U la ju noh synñiang man la ka por ki kam kiba ïadei na ka bynta ka party ka jong i. Bad ym tang katta ruh, ngi ïohi ba ha ka por kaba i don hangtai kum u MDC, i la noh synñiang ïa ki kam ruh bun bah ba long ka jingmyntoi na ka bynta jong i kum ka jaitbynriew baroh kawei. I la bat ïa ki kyrdan bad ki jingkitkhlieh kiba pher bapher ha kine ki 23 ki snem. Ha kaba ïadei bad ka bynta jong i kum u MDC hapoh Khasi Hills Autonomous District Council. Bad kumjuh ruh i la bat ïa ki kam kiba pher bapher, ki position kiba pher bapher,